President ke Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC ma Vincent H Pala haka jinga kran bat gilat pathai kubor hadin ke jinga lang penithu ya ki khat prangut ki kertong benta kasi ha CTC Orchid Third Laskin West Giant Hills District ki banya kon ya election MDC shaka JHDC nakaliang uma Vincent H Pala ulapan pau ka jinga ngos camp ba ka party haka ni election jong ka KHDC kinjap palat ya ka khanyo seat kat ba ha JHDC la tikna ba kinjap bo namar la yo i ba ki wei ki party kimla bana jing shakri hak ya ki pat ba hadu balapoi ka jingdu tulam te ki pho banai ban minta ki pat ba ki la phai khmat biang shaka congress da ka ba so scam ba ka party kanjap ya kane election MDC jong usnam raja arsan shu uloong ka rilum jan kia kala sha eben minta habaro kiliang da ka bapendu ya ka ktiin panar ha ka state anthem na ka sarkar wasanchar minta bat ha ka jaka banruai ya ka rikhasi ri jantia lahab banruai tang rikhasi da ka wei ka party thamai kani la longkum ba yu raj ya ka rilum jantia kabala stang banhiar arsut kani baro day na kadaw ka jingbam tip banjit ya ki nong mikmat laong umapala nakaliang umapala ulong kani kadi ka sngi sa kan mau ya ka party congress kabla yo ban penithu ya ki kertong kumshibenta ban pensyong shit ya ki padba nong kersan da ka baong ka hok chong ka riti ka dustur ka syong ka district council kabadan ya ka an banyada lingba ka 6th schedule ulaong lada ka congress kawan hakabor kin pet banya ya ka bha kamyat jong ka council kat kum ki kendon an balayo na du ki por minshwa da ka baong ki babon ki party menta khamtam ka party thamai kala yalap election hakarukam jong ka jingen niam bat kani kala banbu jingma shikadei e ya ka jella da ka bakentu ya ki padba makim dei ban sha yalam bakala ha ka jing sngongyam namar ka kam senchar khadhar bat ka jingle nyam ka ya la ka jong da ka baong ya ka ni ka rukam yalam lasdang ban pentre kam da ka seng BJP Lisbon ye por yong pi Lisbon ye jingwan yong pi lahi pori wa bian le kudi pi wan ni ka sngi dabe jing sokmen hado kate ni to ka sngi ka wa sa kemo ka history yang ka Giants Autonomous District Council kamtam neliang kongres ka wa launch ki candidate yang i ke bedap JD kini to ki tim ki wa JD ka first daw launch la sakat tu kat ni wan kita boy yeu khut kam ni ma bom yeu khut na kat tu kat ni re ni pha ile yoi wa diwa pentip mi di ki candidate ki yang i yo rap chongchit ka yaw ka hat yo dokumen yo pentik naik le sigi pai ba wa kini to ki de JD di mentang konsensi tenaga arab kundetli ki konsensi ni de brai kamba kaprangut MQ1, MQ1 Germany wa kini kisngi wadawan do finalize kat tu kat ni ki wadang pun ni da wadang man meeting kita da Slema kapat ki nong song snang wada yogi wa ka dis council kamaman kate ketulop lem yo mandem yo ketulop ka sencar ka kadar biang de ko ki wa kre le kat bangai te ka kam ka jam biang te kanre ka hok ka riti ka dustur ka yang i chong ka dis council umosiang wayada i ikariti ke dusturun i to ke constitution langba ke six schedule la tlot kani ke six schedule tlot ke jaj buru ke yang i tlot ke nongrim ke yang i te umosiang yang i tlot ite daw ke padi ke nong sesno perkat ki wa i la de em hebor barbor pai i bhai miet kaman kani ke council ko mutu men step em kam ha go di ba le ki ke amendment yang ke six schedule ka amendment yang ke successful MKM ke resolution nopo Giant Hills Council MKM ke resolution nopo
Khas Autonomous Council, MKAM ko napo Garo Hills Autonomous Council. Ite daw MKAMI kinong ikmat kiwa experience MKAMI ki bru ko tip ya ka an ya garati ke dostur ke yang i. Ni ba lejong jong area chawar kebi ke sistem dite cepo batau kebi ke sistem dan ni apa nartiang de kebi ke sistem. Tu man complicated ba garati ke dostur ke yang i. MKAMI ki bru ku pai gini MKAMI ke parti. Untuk ki bru ke wo kamai, untuk ki bru yu man kontrak, untuk ki bru wo lemon, andre ki bru wo krek ki bru ki serius, ki bru ki cimkia ikam ite MKAMI. Ide ki thme le mi, ki kro le mi, man pe le mi. Kermene wo ki nong jangtian I to perkat ki to pai biang ki kongres. De UP kaman kan ni dedap mo ki bru I sa berngem ki. Berbor I kam sejangtia ki chnong ki barai de chnong imjo emu berngemi kam ke kongres emen ki chnong ki boycott election ye ki te than yoro ki hejo por ke state anthem berbor ke kten jangtia ko hawarwai ki burom ki karo barom ki kasi burom ki jangtia andre dado kini woro to kani ke sarkar ka wale de UP kani de berwai ki he yang ke BPP to jekau ruwai ki ri kasi ri jangtia na mandong ruai dong chwa ki jantia sorot na keti woro to kas kenal ko wa I kinong jantia nang slam nang kian nang slam nang yubeng ke bru nang slam nang poi nrei kinong bo kyong inu do man chwa de yopi wa I to emi ke jing im la ka jong ka riti ke dostur rilom kasi jantia ke disno sule en la ka jong ka kasi la ka jong ka jantia la ka jong ka karo ka kten la ka jong ka riti dostur ka jong ka ain la ka jong allotment la ka jong nrei slowly nang hier kerilum jantia ki lewa hier ba I kam kino ma jedi di kibru ki bom biang jedi di kibru ki bom em kata ke bor wo sensar kerpa di